Ka step kaba suk kaba kmen ïa phi baroh, ki paralok ba ïeit eh bad ki para mynsiem kiba kordor, kiba peit bad kiba sngap sha kane ka program Wan Ban Mane. Ngi wallam sha phi da ka Good News TV jong ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi. Kaba man la ka step. Bad nga ai ka jingkhublei ïa phi baroh ha ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Bad ka bynta ka jingsngap na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step ka long na ka kitab ki Proverb, ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 2. Ka ktien ka jong U Blei kaba ong kumne: Ka lynti baroh u briew ka long ha khmat jong u hi, hynrei U Trai uba thew ïa ki dohnud. Ha kine ki kitab bad kine ki ktien la thoh na bynta u Syiem Solomon. Bad kane ka kitab la ai kyrteng ïa ka, ka long ka kitab jong ka jingstad. Bad ka phang pdeng jong kane ka jingïapuson lang ha kane ka step ka long: U Trai uba thew ïa ka dohnud. U Trai uba thew ïa ka dohnud. Bad ki paralok ba ïeit bad ki para mynsiem kiba kordor, ka kyntien thew kaba ngi ju pyndonkam, kaba ngi thew ïa kino kino kaba ngi shna, ngi shna, lada haba ngi trei ngi ktah, bad haba ngi shna ïa ki ïing ki sem, bad ka don ka jingthew. Bad shuh shuh ngi pyndonkam na ka bynta ban thew ïa ki mar ki mata ba die ne haba thied, ban tip nyngkong ïa ka jingjrong, ïa ka jingheh, bad ïa ka jingjngai, ïa ka jinglyngkot, ïa ka jingjan jong ka. Bad kumjuh ruh ban tip ïa ka jingsting bad ïa ka jingkhia haduh katno bad donkam ban thew ïa ka. Bad kata ka long kaba ngi ju pyndonkam ïa ki kyntien ha kaba ngi thew. Bad kumjuh ruh ki don katto katne pat kaba nga wanrah ha kane ka por ban tip ïa ka jingthew ïa ka dohnud. Bad ka jingthew kaba nyngkong ka long bad ka jingthew ka tarajur dohnud. Ka jingthew ka tarajur jong ka dohnud, haduh katno ka khia bad ka sting. Bad ka dohnud kaba U Blei lane u Syiem Solomon u sngewthuh ba U Blei u ïohi ka jingim ka jong u. Bad U Blei u thew ïa ka tarajur ka jong u ïa u briew ka long kumne. Ba nyngkong U Blei u thew ïa ka jingmut, ka jingpyrkhat, bad ki ktien kiba ngi kren, bad ka jingleh jong u briew, na ka briew, bad ka jingim kaba man la ka sngi. Bad kata ka long kawei ka bynta ba U Blei u thew bad u kwah ban ïohi ïa ka jingim lane ka jingmut, ka jingleh, ka ktien ba u briew u kren, ka jingim bad ka jingïaid lynti ha kane ka pyrthei. Pat ka long ki jingthew ki long kum ki jingtynjuh ha uta uba ngeit bad uta u shakri ki jong U Blei. Bad u kwah ban thew ba haba u ïakynduh, haba u mad ïa ka jingeh, ki jingtynjuh, jingleh jong ka jingim, bad haduh katno ba u lah ban shah, u lah ban ïaineh, bad u lah ban bud lane ban ngeit ïa U Blei ba u u shakri. Kata ka long ka dei ka jingthew kaba U Blei u kwah ban thew ka jingim ka jong u briew. Bad ma ngi ruh ngi ïaid lynti ha kane ka pyrthei kaba man la ka sngi kaba U Blei u kwah ban thew ïa ka tarajur ka jong u, ïa ka jingim ka jong ngi, naduh ki ktien kiba ngi kren, ka ïaid ka ïeng, kumjuh ki jingmut, ki jingpyrkhat, ki jingleh ka jong ngi kaba man la ka sngi. To ka tarajur ka jong U Blei don kaba biang ne kaba duna ba ngin ïoh ban ïa pyrkhat ha ka jingim ka jong ngi. Ka tarajur kaba U Blei u kwah ban thew shuh shuh ka long ka dohnud kaba u shem ba ka long kaba duna. Ka dohnud kaba u shem ba ka long kaba duna, kaba U Blei u ïohi ka long ba u briew bunsien ngi sngew ngi long ki briew kiba biang. Ngi sngew ba ngi long ki briew kiba ym don jingduna na dong sha dong. Ngi sngew bit, ngi sngew biang, ngi sngew pahuh, ngi sngew pahai, ba ngi im, ba ngi leh katba ngi mon. Kata ka long ka dohnud kaba U Blei u kwah ban thew ïa ka. Bad ka kitab jong Jeremiah ha ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 10, ong U Trai uba ïit ïa ka dohnud bad nga tynjuh ïa ki khlai. U Trai uba ïit ïa ka dohnud bad ba tynjuh ïa ki khlai. Haba pyrkhat uei uba lah ban ïohi ïa ka dohnud ban tip. Hynrei U Trai jong ngi, U Blei jong ngi, u tip lut, ba ïohi lut ïa ki dohnud bad ki khlai. Bad u kwah ban thew ïa ka tarajur ka jong u. Bad ngi shem ha kitab u Daniel ha ka lynnong ba 5, ka dkhot kaba 27, ba la thew ïa ka dohnud jong u syiem Belshassar. Ka long ka dohnud kaba duna, ba la thew ba u shem ba ka duna. Bad kumjuh ruh ka lah ban long ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. U Blei u thew bad ïohi ba ka dohnud bad ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi ki long kiba duna. Kaba ar pat ka long ka dohnud kaba im mon bad kaba ïaid mon bad ka dohnud kaba U Blei u kwah ban thew ka long kum kata ruh ka dohnud kaba im mon bad kaba ïaid mon. Bad ka dohnud bunsien kane ka dohnud kaba poi sha ka jingjot, bad kaba poi sha ka jingsniew, na kaba sniew bad sha kaba khapsniew. Bad kata ruh ka dohnud kaba U Blei u kwah ban thew. U Blei u kwah ban pyndon ha ka tarajur kaba biang. Bad kata ka long ka dohnud kaba U Blei u kwah ban thew ïa ka. Bad kumjuh ka bynta kaba lai bad kaba khatduh ngi shem ba ka dohnud kaba don ha ka tarajur ba biang ka jong U Blei. Ka dohnud kaba kajuh, ka dohnud kaba sngewsih, ka dohnud kaba sheptieng ïa ka pop, kaba sngewsih ïa ka jingleh, kaba sheptieng ïa ka pop, kaba kiar ban ïaid na ka lynti jong ka pop. Bad ka dohnud kaba pale, bad ka dohnud kaba thrang ban leh ïa kaba bha, ban leh ïa ka hok, bad ka dohnud kaba sngewrit, bad ka dohnud kaba jem, bad ka dohnud kaba khuid, bad kaba ïeit ïa U Blei, bad ka dohnud kaba ïaid neh skhem ka jingngeit, bad ka dohnud kaba ïaid jem ha ka jingduwai. Bad kane ka long ka dohnud kaba U Blei u shem ba kita ki khun ki jong U Blei, kaba ka dohnud ka jong ki ka don ha ka tarajur ka jong U Blei. Ki para mynsiem kiba kordor, haba ngi peit ïa ka dohnud ka jong nga bad jong phi, kaei kaba U Blei, lada U Blei un thew, kaei kaba ngi don? Ne kumno ngin don ha ka tarajur? Ïoh lehse U Blei ba u thew ïa ka, u shem ba ka duna. U Blei u kwah ban pynbeit ïa ka dohnud jong ngi ba ngi don ha ka jingduna. Bad ka dohnud kaba arsap, ka dohnud kaba bishni, ka dohnud ka jingtuhun, ka dohnud ka jingsarong, ka hangamei, kane ka long ka dohnud kaba U Blei u shem ba u kwah ban pynbeit ïa ka jingim ka jong ngi naduh ki ktien kiba ngi kren, ki kam kiba ngi leh, ka dohnud ka jong ngi, kaba ki jingmut ki jingpyrkhat. Bad kane ka long ba U Blei u kwah ban pynim, ban pynbeit ïa ka jinglong, ïa ka jingim kaba man la ka sngi. U Blei un kyrkhu, un ïarap ïa ka por bad ka burom ka jong u. Amen. To ngin duwai. Ko Trai, ïarap ïa ngi ba kin step pynbeit ïa ka dohnud ka jong ngi, ba kin don ha ka tarajur ka jong me, ko Trai. Ba ngin lah ban im ka jingim kaba man la ka sngi, ban pynsngewbha, ban leh ïa ka mon jong me. Trai, pdiang da kaba nguh, da ba ka jingim Jisu Khrist.